Haka hendriu teriku Agos Shihajar kandai spa sapusan. Haka temabah baar. Lapanha biu atom bom haka senong Hiroshima ha Japan. Silak saupo hajar ngut ki beriu ki layap ni mensaw. Kejingklan bor jong niu bom kolong besar kai hadu kata-kata. Namar budan ke bor ban penmadan pom. Hadu kejingjengai ke besi kilometer siteng tam. Iki budan pelun ya ke jaka bau betai. Kajing lehem na kading jong bom kolong gebajur hadu kata-kata bola ban poi hadu kajing jengai kebasau poin pra kilometer na kajaka bu bom betai bat thang lut kat kebadon kaler ke bami na kajing betai kelak ban penpat ikiyet jong kiyeng neki kali hadu 10 kilometer na kajing jengai na kajaka kebau betai kadon kawi kiyeng kebajengai kumbasi kilometer na kajaka kebau atom bom la betai kani kiyeng kadon marsanda bat kiyeng mani kalapra phom na kata kajing betai kat ba kata kiyeng ka khlem lilei haringkat ki prangut ki phadar Jerman na kajing slok ki Jesuit missionaries ke baju dwai rosary man gasni na kajing rublei ha kata kiyeng kini ki phadar Jerman kilong ki missionary shaki beriu ha Japan bat kim deiru ki sipai bat namar ba ke Germany bat ke Japan kia teklok ha ke port ma ba baar la sha iki bansa bat ai jing sekri ha po Japan ha ke port ma om tang begini ki phadar kila light im na ke jing btheu atom bom bat shuman saru malumala panban ke jing im jong ki wat hadien kata ka sngi ka besar khai kalong ka ba phalla shu namar bo om simdon weiru naki uban yo ya kanu ke jing pang nakadaw jong ka radiation ni ka bi bami naw atom bom kum ka jing pudung jong sni do lani ka jing do no e ka bor ban yo sngo lemni don ki weipat ki dak ki sin ki ban paw bagila shakta nakadaw jong utaw bom ufado shifa wei na pleng kita ki prangut ki fado balajim wethu baya u bad kita ki weipat ki fado la examine ki palat ya ka arspa sin niki scientist bat ki brio jong katanat ka kot ka khya kini ki fado ki ong nginget bangilalat im namar bangila im ya ka khubor jong ka Fatima da ka bangila im bandwai yo rosary bakhu man lagasni ha kata ka yeng ka Fatima ka de ka jaka ha Portugal ha ka ba kamaria kalawan paw halaingut ki khana arit aplang brot bat ai haki khubor ki babon